Ka step ba suk ba kmen ïa phi baroh ki para Khasi ba ïeit ha kane ka step kaba mynta. Nga kwah ban ïakren khyndiat shaphang kaei kaba i late Doctor Ricky A J Syngkon i ïalam ïa ngi, i pyni ïa ngi mynshuwa haba i dang im, haba i dang sah hangne sla pyrthei. I kren shaphang ka nongrim jong ka Voice of the People Party, ba kane ka party VPP ka dei kata ka party kaba wanrah ïa ka jingsynshar kaba khuid kaba suba, ka jingsynshar kaba lait na ka bamsap ka bampong, lane kata ka jingsynshar ka bym ñiew shiliang khmat ïa u duk lane ïa u bariewspah lane ïa uno uno ruh u briew, hynrei to ai ba kata ka jingsynshar kan long kaba hok bad kaba shisha. Te ngi kynmaw ïa i late Doctor Ricky A J Syngkon ba i long i MP ba don burom, iba la pyni ïa ngi ïa ka lynti kaba dei bad ka lynti kaba shisha bad ka lynti kaba ngi dei ban bud kum ki khun Khasi ba ïeit. Te ha kane ka por kaba mynta nga kynmaw ïa kaei kaba i ong ma i. U ong to ngin ïa tei pat ïa kane ka jaitbynriew kaba la kyrkhu da U Blei, ka jaitbynriew kaba long kum kata ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, ka jaitbynriew kaba U Blei u da jied kyrpang. U ong to ngin ïa tei pat ïa kane ka jaitbynriew. Te haba nga pyrkhat ka mut aïu ïa tei pat, hynrei nga kynmaw ïa kaei kaba i ong. I ong to ngin ïa burom markylliang, to ngin ïa ïeit iwei iwei, to ngin ïa tylli kum para Khasi. Ha kane ka step kaba mynta nga khot ïa phi ki para ba ïeit, ki hynmen ba ïeit jong nga, to ngin ïa tylli, ngin ïa long kawei. Ha kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi ba kam don shuh kane ka jingïatylli para Khasi. Ka don beit tang ka jingïatim sih lane ka jingïaisih markylliang. Te to nga kyrpad ïa phi, to ngin ïa ïeit, ngim dei ban ïatim sih, ngim dei ban ïaisih para Khasi. Katkum ka jingsngewthuh jong nga ba lada nga kyrshan ïa ka Voice of the People Party, ngam shun ïa kito ki briew ki bym kyrshan ïa ka party jong ngi, em, ngam shun. Hynrei nga ïeit ïa ki ruh namar ki dei ki para Khasi, ki para doh para snam. Te lada ngi para Khasi ngi ïa shun noh, ka mut u nongwei nongar un wan knieh ïa ka hok jong nga bad jong phi. Te wat ai ba ngin ïa isih para Khasi. Nga kyntu ïa phi baroh ki khun samla lane ki longkmie longkpa, to ngin ïa tylli. Ka dei ka por ïa ngi ban ïa tylli mynta, ba ngin ïa long kawei, ba ngin ïa tei pat ïa kane ka jaitbynriew. Kaei kata ka jingïatei pat? Ka dei ka jingïatylli. Namar haba ngi ïatylli, ka long ka bor ban ïada ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Te ngin ïa duwai ba U Blei un nang sei ïa ki nongmihkhmat lane kita ki nongïalam, ki leader kiba don ka mynsiem jong ka jingsngewrit, ka jingsheptieng ïa U Blei bad ka jingïeit ïa la ka jong ka kynja. Khublei shibun ïa phi baroh kiba kyrshan ïa kane ka Voice of the People Party. Nga kyntu ïa phi, phim dei ban ïa tim sih markylliang ïa kito ki briew kiba tim sih ïa phi. Hynrei to pynphai phi da kaba bha, to leh phi da kaei kaei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ym da kaba lynti kaba sniew lane da kaba ïaleh markynti. Hynrei to ngin ïa ïeit para Khasi bad kumjuh ruh ïa kito ki bym kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Nga ai khublei ïa phi ruh ba to ngin ïa ïeit para Khasi. Khublei shibun.